Menenen kesngi, Menteri Rangba Kejela Conrad Sangma, hakawai ka press conference, upersang ban batai syapang kata kajing yok kurup kita kisilak pela ka ukhaw stasha Asam, bat persang ru ban ong ba omdani shalendet bat ba barok ki biang lut bat kani ka program ICDS ru kaya bet kaya renti. I ong ru hana ba ki seng kum kajongi ne ki KSU ni de ban kham wat benya shwa bangin keren bat hana ba ka ile ran haba ni keren khem wat benya hendreng akwa ban ong ba ni de mas ngongu ba ka seng kum ka KSU kalai wat benya da ka balet FCI de kendo yu director bat bodin ya kum kani ka aka ba de ka khya ka shon jong pai ba bat mangi na katur na ka CSWO khamtam halor kini ki scheme bam da ka de ka PDS ne ka ICDS na dum chuan chuar ngi ai bo de na mangi tip kari ka kamram jongi man le ekata but mdon ka aka bangi de man ngole ran na ba ni kren ka jing shisha andre ka aka ba ile ran ka ba ikhan ran kalong ba unong yalam jo ka jela jongi upersang bandarab jot bantap et miau tang ban pen kiustong ban yada ya kata ka company ka bakerteng ka Continental Milkos. But ngusi ban ong ba hakan ka jing persang kat balak ban yada ya kani ka company ki say kini ki notification ki barim ki puleru tuk tak nang nerang tai klam das ngut ha but ki ong ngi hana bangim le ka research bangim dawat banya ningkong ngan ong pi ka jing huat banya ka jongi kalong bapet ka ka jing shisha hamadan ni kerani ki breu ni lepet ki jaka ba ai kita ki bam ni check ka bam kani ningkong ka de ka babatai ngi hato ka ya bennya ka baar ku mangala ju ong menchwa ni tingim not ban ang ka sentur klam na pule banya ki but ya kani ka jing penpau jungi shi sarkar bakadon ka jing ko hakani ka scheme ICDS kadai hadien bangila pule yakini ki order ki bami na kayen shari behetam ngina pule ya ka report jong National Human Rights Commission ngina pule ya ki CAG report ngina pule ya ka Niti Ayog report ngina pule ya ki report jong sarkar government of Meghalaya hi kum ka social audit report bakile hau arhajar khan nyau ngina apet ru ya ki National Family Health Survey but kum ta ter ni sung thu ba kar kompanya hi ka ni scheme hang ni ha Meghalaya kalong bakila pen khen ya ki kendon na kwa ban ong ba chief minister ka to kusni upersyang ban puli na ka to ka notification jo ka Ministry of Women and Child Development ka ba 8000 khat saw handai komik bakiti ki babu ki babatay ki kham batay bakadon ka ni ka order na ka ying shari ka hetam ka Supreme Court ka ba hajar khat khandai par hangni la batai sha baki ei badai ban le baki ei ki bam dei ban le ka ba panya ya kan ka scheme ICDS timenta to ya kata ka jingkam ru ba kan ka unu phaum dei UNFSA khaw nakwa ban batai sha shu menteri rangba ba kani ka supplementary nutrition program jong ka ICDS ba panya da social welfare department kadai ka ek ba mi nakadaw ba kadon kan ka an ka ba kerteng ka National Food Security Act 8000 khat lai berhapok section 456 ki batai syai bakariban don kataka ICDS program kani ka NFSA 8000 khat lai ru kami nakadaw bakadon ko ka right to food case ha ka Supreme Court bat ngakwa ban ya thu menteri rangba ba omtang bangi puli banyak bangi wat banyak namadan hendrei ngila don bentaru bat kani ka right to food movement bat ka campaign tingi sungu thu syai ba kumno kini ki scheme ki deben penyat hakanu rukom ba bonsen ki break persang ban pendon kam pamani kini ki scheme ban sna pisah te menta ngakwa ban batai balai bangi ong ba kata ka Continental Milkos Limited kadai kata ka tainted company ne ka blacklisted company ne kata ka company ka bala thok la them ala lute ngi namar ba kani ka kerteng juga ne ka company kala apa ki CAG report haki report jong ki commissioners on the right to food ki ba ka Supreme Court but kadeka company ka ba ship house na menshwaru kala pen khen kendon but mentaru kadang ye le kumju but kalong ka ek ba ile ranyu chief minister ba un persang bandarab jot number bodsen hendrei should persang bet ban ong bakini ki diki ek ba mi na ka sarkar ka ba menshwa ba nantangi persang man pen bet hendrei hakani ka kanti
kata ka kimelian baban ong legacy issues hande hakani ka kanti pade upersang bandarap jot yakani ka juk company ka baship house na menshwaru la pau plan ba ke don ki jingge bian ti kumangan ban biang mo nadu 8,000 saw 8,000 khandai 8,000 khat ar ki don ki order ki bami na ka Supreme Court but kani ka company ka pen handle plan yakini ki order ringkat lang pat ka state government ka jongi hakani ka andu ka 8,000 khat lai u chief minister u ong hana ba da ka ba puli tu ka notification na ministry ka ba 8,000 khat saw hana ba it is advisable that government should get nutritious food prepared manufactured by competent groups and entities irrespective if they are SHGs, women's groups, etc. Naman bangi ni ong ni penpau hakatuk singi ba balai man pendan kam na kami ka company balai man pendan kam na kisangkan thai da ki SHGs ki badan haki shnong haki dong trailang bat kai ki bor shnong ki local group ya kata ai jubab hana ba ni habban pendan kam da ki competent group kenmau ya kani baka Continental Milk Coast kamdai kata ka competent group namar ba nadu tu snamru ni ayoi bakini ki bam baki ai ki chukam bala thap shu ki eki bapen bha ki ba khamte handrai nan pen EAP ma nadu tu ka foru kani ka report ka bami na ka National Institute of Nutrition na Hyderabad kapan pau ba hakitu kijing bam baka supply kani ka Continental Milk Coast vitamin E ru mla below detectable limit myo iu tau vitamin E ya kita ki calorie ki bade bandon ru kaduna jing 100% ka ek bade bandon protein ru kumjo ki we calcium ru not detectable ti hato ka de sisa ka company ka bala ban ai ka bam ka babian ne ginang khamla bangi ong ya ki sangkan thai ki SSG hakishnong bakin wat bakin shnaka menu kumba ong ka Supreme Court ki kita ki bam sha ki bala bantai ki bam ki bangi la banyo nang ne na jala jongi hi ki so ka kat peleng ki rembai ka shriu ruhadam ki ki batai ji kisha ndre kani ka company pada ka shu aman le bantai ban sna ya kini bat ni osngo kini ki chief minister pen mi ki kantin mo kata ka micronutrient fortification kata ka bapen thap hanai kita ki eki babha kani ka jingbam khle ento bat u khaw kini kita ban pen bha ban wanlam ka energy dense mat ba de ban don de ki kinja shini ki umpnyang ki ka gur ka bala ban ai ka energy dense jingbam pendon kam ya contain ready to eat mata ubashu say na paket ubashu khle ubashu bam la ne to ready to cook but uong si ong bahana datang kani ka company ka bala ban ai kum kini jingbam ningkong ngan ong ai pi kamdei ban ka an kila ong bangi don kami kita ka jingbam kita ki micronutrient fortified foods na mahapor ta say kani ka hapor bakidang ya tai halor kani ka NFSA Act ho 8,000 khat lai ha parliament kita weng no ya kata ka contain ru man ong bangim don kam ni don kam nutritious food mata ki bam ki batai kim don kam bakin long kita ki fortified foods na kita ki bla shna karpang ha ki karkhana mo te kani ka long kumba u menteri rangba jungi upersang ban yalam bakla ya ki pai ba ta ka ba ong bangi don kam fortified foods ni don kam nutritious food ka don ka jinga per ka jingbam ka patai par kini jingbam ki bla shushna ki bla shpundung kita ki we ki eki ba habangi yo i pede ban tes shisha mdandu kita ki eki batai hangta ba ki kam te mentang itip ba hakar kom supply deh ki ai kini ki khir ki halwa but ngitip ba ki khlung jungi la sikim bang kim ba mi tu ki te menta tangda ba ong ba hakani ka kota news namru hana kani ka company kala ada shna ini ki kala ada song kala ada pa shaki center ba per te kala abiang kade company ka ba biang company ka ba biang namar ba kumang ong epi ka report mumchwa ka pen iba mdoni ka tuka hakitu ki jingbam ki ba khap khre sakawai ki khlung kimbang ti kalong kumno ki shupha ikini ki paket kini ki center ki shulang hang to ki shuput hang to habakut habli a shu snyang ban ngitip plan bala bon
ki sengken thai la bon ki shnong ki ba complain shaka ni ki CDPO shaka sarkar ban ong ba kini ki jingbam idon jingmut ka sulong ba su le no ai ka pisa ka tingka ka jongi mo ba wan lam kini nambar ba kimbam satya sulong ndre ha mentau tau chief minister kran chikran halor kini penthame halor kini but ngidi pen kan mau pakani ka supreme court judgment ba ar hajar khat khandai kada batai sai te bangi dei pen persang bamnung pendon kam tang da away contractor na supplier na manufacturer but ngidi ban encourage na ngidi ban penslur ya kini ki sengken thai ki SSG bakin shim ya kani ka program kum ba dei kala jong but ban perkhat hato ki kita ki jingbam ki pungla la ban ai si sa ki khlung ba ki ki keme ki ba pun ki ba kha khnang ban tei si sa ya kata ka met ka jong ki mo ti lada phi pet ya kani ka balai bakini ki company ki wan kumni baki kwa ban kurup ya kani ka scheme kadai ba pila ban madur san hajar crore manusnem ka sarkar India ka perlut halor kani ka scheme ti mudur ki company ba he ki kwa nama ka long kumba manusnem la yo ba ya kani lada ki yo ban rum kli ha kani ka program ti kumju ha ka state jongiru ka sarkar ka perlut jing 100 crore lai ho new lak ar hajar tingka ban kiet ikita ki bam ban ai shik ni center na ban taki khlum ki jongi na perkhat ma phi 100 crore ladangi decentralize yakni ka program la ne dangim ong mangi hak ban ya tang lembau ni continental milk coast ne kanu no company hendrengi trailing ba ki sengken thai ki SSG ki breu ki ban pen poi ki ni ki bam ni pet ki breu ki ba ris yar ki ba supply peleng ki ba supply kat ki ba supply sok nem tra ki ba supply jhur ki nong rap ki jongi ladangi walam yaki man hakani ka program non lam sai kita ki jingbam ki batei ban sam shik ki center kat nu ka ne ka 100 crore la sapryang hapadeng ki pat ba ki jongi bat ka mut kumno ka ba mut bangi ai lat ya ki sengken thai ya ki seng samla bakin tei ki enterprise jongki mentalile kani ka pandemic ni tip plan babon bha kini ki kena samla jongi ki bala yo training halor ka food technology mo ban pet ki kita ki bam ki batei kumno ban package ki kumno ban penmi ki lawan pha baleng imla ban training ba kita ibriu balai bangin penle khun khadu ya kata ka continental milk coast kadoni excellendet kadai baki yo kurup ya kani ki kror but let's say kia sam para maki kani ki kror kadai kata amdan ni isu palat na kata ti mentangi haban ban ka sarkar bakani ka program ICDS la thau kerpang khnang ba omnum don ka jingyap pathar ki khlung bat ki kme ki bakha ki bapun bat ni tip plan ba hakani ka jela jongi kani ka jingyap jong ki kme ki bapun ki bakha bat ki khlung ka karhai ru kata tang ha uniu ar ha uniu snam balada 2020 ru ni shem ba jing news pa tam mo praspa prapu nyongut ki long kme ki do la ka jing im nakadaw bapun bakha but ndu phawai ngut ki khlung ki ya kani ka program ji sha kal ade ban yarap ban ong ban pet pakan don ka bha ka miat ha ka liang ka ko khya jongki handrei namar ba kimle hok kim trei hok kim pet ba kan don sha ka ta ka bam ka batei ba ki khlung ki bam ya ka bam ka ba ki bang te kam pon she kani ka program but ki don ki jela ki bala persang ban decentralize bamnu pendam kam dikini ki kontraktor supplier tanggi wei ar kumka jela Kerala ka Odisha ka Chhattisgarh ki pau plan baki trailing ba kini ki local group bakani ka program ka yat bet ka yat ranti but ka result ka long bakam don kata ka jing nong kum no ka ka khya ji khlung ki kemi ka biang kelas nang kiu kamdan kata ka jing stunting ki ong ka jing lingkot na ki weki jing pang mo kum hang ni hajela jong ile ka rakit su ka karhai ba ti ni kwa ban ong yu chief minister ba ong dan kam ban
tray lingba kaneka continental milk coast. Lainnya ban replace ka continental milk coast daga no kawai ka company ru. Handrai ban shim ya kaneka program ICDS kumbakalong. Kajing temu jongka ban kentiu ya kata ka koi ka kia. But ngitip plan badai hitang ki local group bat ki kime ki bala shisha ban tip ki kita ki jingbam ki bangila ban yo nang ni na jela jongi na ishnong jongi ki bala ban tei ki no ki jingbam ki bang ki khulung ban bam bat ru ki dei maki hi ki bala ban pet bala ban monitor bahato kaya bet nya em kan ka program ti dei tang na ka bale kum ni bakan ya bet bat tat hadong inam le kum ni ngila ban ong bakan ni ka ICDS program ha ka jela Meghalaya hi kadai ka scam kadai ka scheme ka balong dishonest na martang da ka baong bala poi kini ki jingbam pila tik ha ka tu ka kwat jong pi pila pan pa mo ba ni ayo ka tatali kita ki RTE paket ndre pim tip pre ka nang tu la poi su snyang ti kam dan jingmon tinga kantu mentai ki para no functional ba ka de ka kamram jongi bangin pet ngor bangin ni audit yakini ki scheme bangin pentip iwe bat yak sarkar ha baki miat bet ya renti bat nga challenge ka so bat ni ban ne chamadan ban pet hato kamde ka scam kani haba kitu ki jingbam don babam haba kateng ka program kam miat bet bat nga note ban ong ba ladang ile chamadan u chief minister un syam ya ka jing shisha bat note ang ban chudarap jot ya kaneka continental milk coast